Yesus Kristus mebala sobha pendap ya kepertai da kecing kemen to aingi kerpa dia me bangin yop tiang ya kata kecing kemen jong kecing impom cukut da kecing yasa jo Maria Chesti ka kami jong dau jo Kristus rai jungi amen ka burom hau pa rau kun ram sim kuy kumbala long pangkong kum sumta ka bos nom amen. Sim nakaslan rus pa arp kundai. Haga kerteng pa urkon ban mesim bukoi amen. Kublai tuan ban yarab yanga. Kau burom hau pa hau kun hau mesim bukoi. Kumbala long pamenikong kumsum menta barabo sunom amen. Nakasam wakandai pusan. Kanambar nyos pa prapuai.
Insim kanembar kendai pun reu. Kanembar kendai pun reu. Singing kong katayaw Kamaya siya jingtep kalekiw Ya utray bantelan ching yubi Yumaw kang manugin bagbenki Alleluia Alleluia Jintep kalalap masuda Shu Petrus kamare bandena Jintep kajen sok kilalap Vashi sinu jisu kalatap Bamentala keliap labubha Bajengkya kateli kasuda Alleluia, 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 Alleluia. Kamarya kayam tang kamenshu, manukin yukin ratalatu, ki angel ki kershai ki juba. Jisu ulami nachinya Alleluia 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 Sukai Syong. Kanembar Nyos Pak Saupupra. Antipon. Kaumbangan ai kan kalalong hapo jungu kaumpeliu kawan kersoy sa kacengim bom cukun.
in paybiang skantifon umbangan ay kakalalong apo sanyu poliu kapan kesoy syakachim bom chipun in sim kanambaran rius pa sau pusau kanambaran rius pa sau pusau paybiang skantifon enyaro yame putrai and kendon from yame sim kanambar praspa nyopuei kanambar praspa nyopuei Namu trai to shaktor vai
Tin ublay, kajing penim kawan ublay jungi ubasyong halor kaket, pano kun lang borot kajing yaro kaburom seim kajing start kajing engu, kaburom kabor bat kajing klein hau ublay jungi junom. Amen. Subhayang, nagaslan rus pa lai puai. Belong Chris kunu play ba im to is naying. Belong Chris kunu play ba im to is naying. Belong Chris kunu play ba im. Me ubasyong haka kamon jong pa. Belong Chris kunu play ba im to is naying. Kabrom hukpa bra kun daw simbakoj. Belong Chris kunu play ba im to is naying. Kanamban rius pa sa punyo. And ya know you try,
shakri baro shirta unong lam klin upa klitam en kot ya me kukrun men Yeshua men kredi utrai shaki babu en yaro utrai ublei u Israel na baulawan syo baruna sius payala uba benayu pat kaching penim ching light na pot chongki usni na chong hachis ulit uyarban choyangi Wan pen shai pa shong ching dung pa da sergiu ching ya Uwan ya lam ki cha chung isha ka lenti ching su En ya ro yu trai u blei u Israel Na ba ulawan chmo baruna sius payala upay Kijing duai Tongin ya duai ha Chris ubalong usngi basisya ujing syai ubam jupep pan pensyai yangi Konong penim tuai singim yangi Kotrai nong tau nong bo ngiai ngo yame hakane kasngi batmai pan ngisat kemen hakasngi jing mipat Konong penim tuai singim yangi To mensim jong me un hikai yangi pan lai akamon jong me To ya da pat ten lenti yangi da kaching start jong me Konong penim tuai singim yangi Yalam yangi ban yobanta da kaching kemen haka Eucharist bekoi tepsa yangi da kaktin bat kamet jong me Konong penim tuai singim yangi Ko kenrat to ai hangi ya kijing kerku jong me wat langim long ki babet ngi ai ngo yame na do kadonut Konong penim tuai singim yangi ko pa jongi Ubab nen kalong ukut keteng shuri Kanawan kema shuri kalong kamon shuri hak kilo kubab nen Tuai lintang shumbang shuri kabahala kasi Patumab ni keringkang shuri Kumbang rumah pingalesi rini Perwadanan misya jum shoy Mereka tepat ini yang basliu amen ablai trai kenrat ai bagi jing mo chi perkhat jongi kin long bai tang ya ki ki jong mensim ai bangin pesnge bahai me barabor hakiktin bagi kam jongi ipanya kane dau Chris tra jongi Amen Tiba-tiba air baptisma supaya syong lupa kemat. Tiba-tiba air baptisma kiban si magijing pulero nangta supaya pendap lupa ini bah kemat. Ini benawan syong supaya pendap ini kemat. Nama kiwan hadin kin syong sidin terter. Tiba-tiba pulero supaya ban long ready syong lupa hang ini kemat kamsup. Hang ini kemat ini badon kinong ruai. Wan syong hang ini kam keloy. Nala dok sebabat na moken join badi berpule subha.
supaya yang ngisim kanemban riu spa sau pelai lai spa sau pelai kanembar lai spa sau pelai Kateng ukpa badukon badumen sembaku. Amen. Kajung ejung trai jung iu Jesu Christ bad kajung ejung uglay. Lembat kajung slog jung men sembakoi gindan rengkat bad pi baro. Rengkat bad piru. Nengkong na siap ngako ban IAP kajung kublay Pascha besok yepi baro namyos ngore pilaran mana kublay Pascha besok yepi baro lada pilaran ban kublay Pascha markeliang
kajing rakhe pas kha jungi kamlong ke bapura dei mata kadau om dei tang yo phadar ba phidei ban ai pas kha basuk hanrei baro iwei pai wei ngedei ban ai pas kha basuk nang bo jisu balami pat na kajing yap unai pi kajing em ke batmai knang ba kane ka pas kha ka bang rakhe hakabau jisu umi pat na kajing yap unla ban pamipat yang abaripi na kajing im barim jungi sha kajing im ke batmai na kajing im ke basniu sha kajing im ke babha na kajing im badan pop lane babon ki pop ha kajing im sha kata kajing im ke baong halade banadu menta kasngi paskha ngan nom le pop shu ngan kentaj ka pop kata kede kajing mipat kabalang ka khot yang abaripi bat kane kadai ke jing khot jong jisu uba daladehi ulamai pat na ke jing yap ukwa badu khot yang abadipi wei pai wei bangin mi pat na ke jing embasneu jongi sha ke jing embabha ko hanmen ko para hakane ke sngi hakaba daga jingmen ngiwan ban simbanta hakane ke mas ke bakhoj daga jingi po iping rengkat ka jingi po iping jong ki jan phong ki jong pi bat kumjuru ka jung ipu iping jong kadanut bar ka jong ka jing em jong pi ngiyeng hakmat kaduan kadupat ka jong ublai den mata kadau token ko hanmen ko para sachisin ngin kmeit yala ka jong ka mansem ngin pet yala ka jong ka jing em hato shisha ngalalong uta bobit dor ban yomat ya kane ka jing maya paskha ban yomat ya kata kajing mipat jong Jesus Christ na kajing yap ban yomat ya kata kajing mipat ha kajing im la jong na kajing im barim sha kajing im ke batmai na kajing im basneu kajing im bauria sha kajing im ke babha sha kajing im ke basoti ko hanmen ko para yolese ngidang dan kino ki lat kitam kiduna ki bakhang lat yang abadi pi ban sim banta da kajing rublei lane da kajing khut ya kane ka Eucharist hakane kasngi ngin phai soblei ngi penmap nak banta kine ki pop ki sang jungi baro ngapla haublei badan bor baro badapi ko hanmen ko para bangalale pop sibun da kajing perkhat da ki tin da ki kam da kajing leklet da kajing le pala junga da kajing le pala junga da kicing le palat bakrawe junga namar kata ngakarpad ya kamaria bakoj kabaya isa katay soti ya ke angal badkirukoj badapi ko hanmen ko para banduwai na kabanta junga how try ublay jungi ublay badon borbaro unis ne yangi madalama beki pop jungi unyalam yangi sha kajing em bom jukot amen kanumbar lais pa sa pusang lais pa sa pusang
Dong ini aduai. Hakane kamas ke bukhoj ni duai kerpang nak benta kaing kesem jong ni rosdinal khadasau bat barisha sana kam tame ye khunlung jungki ban soyo pediang ni baptisma hakane kesngi ni duai ru nak benta kaing kesem jong i Nicholas Marsra bat Kresina Nongsiang bat nyungut ki khon ki ti jungki bakin yo ke jingkot ke jingkia ngi duai nak benta ka inga sem jong i Starvet Karbani bat Marilyn Marwen bat rengut ki khon ki ti jungki bakin yo ke jingkot ke jingkia akamet bat kemen sem bat ke jing erngeu barabor ngi duai nak benta ka inga sem jong i Radalin Shirkan bat Aibor Lindingdo bat ki khon jungki arngut bakin yo ke jing suk ke jing san hapo ka inga sem ke jungki ngi duai nak benta ka inga sem jong i Wanda Mary Karbani bat prang shai lengkoi kam tam nak bentai khunlung jungki Eliana Karbani banyak pediang ke baptisma kene kesngi bo try nak kerku kerdo iki ngi duai nak benta ka inga sem jong nak benta ke men simbal kladno jong i Felista Karmau ai boblei una i ke jing jatai bom chukut ngi duai ru nak benta ka inga sem jong i Fulgen Karbani bat i Delfina Rentong bat barok ki khun ki ti jungki bakin yo ke jingkoi ke jingkia ke jingkru ku bat jingai jong blai ngi duai nak benta ka inga sem jong i Rebecca Karbani bat Kopal John Sangriang kerpang nak bentai kenlung iri tengen Karbani ban yo ke baptisma hakane ke sngi ngi duai ru nak benta ke jingkela ke bomod jong kinong pop nak benta ki bapang ke besitam bat kerpang nak benta ke jingsuk hak pertai barok away bat kerpang nak benta kito ki ying basan ki badan hapadeng ke jingya pai ke jingya pra baut rai unra ke jingsuk unra ke jingelong away hapo ki ying sem jungki kam tame ha kene ke por paskha koblei me bahakane kasngi leng bau kun balakha marwei jong me mela job thiau ya ke jingya bad melapli hangi kerdop sya ke bom jukun to ai ngi kerpat
ba mangi ki barake ya kasngi kraw jong ka jing mi pa du trai ngin la ba mi pa sha ka jing shai jong ka jing im da ka jing mi pa jong man sem jong me dau trai jong yu Jesu Christ kon jong me ubi mat basan sha reng kat bat me ha ka jing long ka wei jong man sem ba kut ublei junam la junam Amen. Kajing pulih nagi kam jogi apostol. Tenong baca peu, kor live sao, live punyau, ter du sao pelai. Ngilai abam ya di buat hadin bau ulami pat nak kajing yam. Hak tu kisngi, Petrus ulas dang ban keren, uong, hitip, ya kata kaktin, ya kaba layalap hakeleng keri Judea. Da kabastang na Galilea. Hadin kabaptisma balayalap uyo anis wakumno ublay ula pensle ya ujisu na Nazaret da mensim bakhuj pat da kabor. Wakumno ula lej keleng da kaba le ha bat da kaba penkoy ya gitu baro kibala banpeng da usut. Naba ublay ula don ringkat batu. Bat ngilong kisaki, ya kata baro kaba ulale hakari kiju bat ha Jerusalem. Kila penyap ya u da kabastin ya u hakading. Henry ublay ula penmipat ya u hakasngi balai. Bat ula penlong ya u pan pau sena. Om haki beriu baro Henry hangi ya kiba lajit da ublay kum kisaki mangi kibala syabam yadi bat uhadin ba ulami pa na kajing yam bat ulah hukum yangi ban yalap hakibri bat ban sakhi badai mau uta ya uba lakhung da ublay ban long nong pisyar ya kibaim bat kibayap ya ubaro kinong yathu lupa kiyasaki kenang ba jar ubangai jau un yo kajing map ya kipo da ka kerteng jong u kaktin jong utra Isunggu yau play. Nakasam sispa kat pra kanambar praspa kat saung kanambar praspa kat saung ngirwai kat antifon ka pasau kat khot menengkong baar kasan khandriu khanyo kat pra ar plai ar pusau.
kmen ban min shat kmen ngan om yap pen ring ani ngan yat wai ngan pin pna ching le utrai Usempat ulempat yang utrai laut sneng penrem yang abanya nong kani si bata utrai ngin kmen ban ngin shat kmen ipela hak machongi ki kamba ba utrai ule yangi nong kadik en kasih batau utrai tongin kmen batongin lek men haka nong kani si bata utrai ngin kmen ban ngin shat kmen Kajing pule na kacitiu Paulus bakoi syaki Kristan ha Kolose. Lai iwei hadu saw. Towat yaki ek kibahaneng syawa ukris udon. Ko para ladala penwipat ya pi lambat ukris towat yaki ek kibahaneng syawa ukris udon. Usyong hakakamon jong ublay. To im jeng mut yaki ek kibahaneng Om yek kibaha kendau. Namar pilayap. Bat yaka jengem jong pi laburi elang bat ukres ha ublay. Haba ukres uba long ka jengem jongi unpau. Je piro penpau lang bat u ha kaburom. Kaktin utrai. Nisonggu yau blay Utrai udon rengkat bat pi. Rengkat bat piru Kajing pule na ka gospel bakoit kat kumu Yohanes. Kaburam hami kotrai Ha kasngin kong jong katayo. Kamaria Magdalena
kala le chintep dang step perngap kat ba dang dum bat kala yo I bala weng no yaw makhang na ke chintep kumta kala mare bat kala le Shaw Simon Petrus bat Shaw ta we pat usunran uta ubau Jisu ui bat kala ong haki kila shimno yo try na chintep bat ngimtip ha kilabu yau kumtau Petrus ulami lem baduta we padusan ran bat kila lej sa jintap baro arngut kila yamare lang Henry uta we padusan ran ulamare kamstad ban yau Petrus badula poi ningkong ha jintap badula dem ban page sapo bad ulayo I yaki jan linen basenjor hangta Henry shamrung shapo te usimon Petrus ubalabud yau ulapoi badularung bej shapo jentep ulayo I yaki jan linen basenjor badon hatbian bad yaki jan sopkli kabaladon hakakli jongu kabom syam don lang bad ki jan linen Henry lakliap yaka laga jong haka wei kajaka te uta wei padusun ran uta belapoi nengkong haga jentep ularung mauro ulayo I bad ulange namar nadu kata keklimat kimpat pepang ya ke jento ba udai ban mipat naki bayap ka gospel jong utrai Kashmir roya meko kres Kohanmen ko para pidon ka jinget ka basisya bau Jisu ulami pat na ka jingyap ngabu kene ka jingkli akmat jung pi wei pai wei barakmat la jong ru kumjo pidon ka jinget ka basisya na em bau Jisu ulami pat na ka jingyap hoi nem Pidan sisha ke jengej lada pidan very good lada pimdan pihapan sedang biang nadu basdang kohan men ko para ngingej om dei tang bang ngingej Henry ngi pediang bandidon ka jingshania ka baskem bau Jisu ula mipat na ka jingyap ngingej skem ban ngi pediang ya kata ban ngi persang ban im ban le ya kata kabangingej bau Jisu ulami pat na kajingya kawai pat kajingkeli pingej lem bau Jisu ulami pat na kajingya bat kata kajingmi pat jemu na kajingya kaya pi kajing im bom cukut Pingit sishan em baka jingmi pa jong Jisu na ka jingyap ka aya pi kata ka jing im bom jukut ka basisya ngej tang babu marway ang bangej kiwe te yotia namar la pejmit manamit you try kohan men ko para lada mangama pingi ang ngingej bau Jisu umi pa na ka jingyap Bat ladang yong ngimdon kata ke jingsiania lane ke jinge banga ngan yo ya kata ke jingim bom jikut leng ba ke jingmi pan jong Jisu kabamot ke jinge Kristan jonga bacumpi kamlong kabapura ka jinge Kristan jonga bacumpi kadang long kaba teli kamlong kabapura bat ke jinge bat ke jinglong Kristan jonga bacumpi kadang long kaba teli
lada ngim ngej, lada ngim pediang, lada mangi ngim persang ban im lane ban le ya kata haka jing im jonga ba jong pi. Ko hanmen ko para ya kata ngilalap ban ngilap pule bonsen na kasiti jong Paulus kasiti menengkong jong Paulus saki Kristan hakorin kalanong kabakatsan kalain kabakatsau ko ong kumni ngan sim na ka Bible ngapule na ka Bible ngap kini ki jingong jong Paulus bakut hakasiti menengkong jong saki Kristan hakorin kalanong kabakatsan kalain kabakatsau but ladau Chris syam lamipat kajingyalap jongi kala sep a kajinge jong piru kamlar kam a ngi yalap nadu bangis dang ya kajingem Kristan kajungi hado bakut kajingem Kristan kajungi ngi yalap ladang ngim pediang ya kata kajingmi pa jong Jesus Christ kajingyalap jongi kalong kabasep a nginge nado kasngi kabangilayo pediang ya ka baptisma nginge ya ka jingmi pa jongu Jisu balang ba ka jingmi pa ka jongu ngilayo ya ka jingim bom jukut lada mangi ngimnge ya kane lada mangi ngim persang ban im ya kane ban le ya kane ka jinge jonga ba jungpi kam lar kam kane ka ba Paulus ong hakalain ka ba khatsau nang capat hakalain ka ba khatnyo u Paulus udang ong susu kumni bat ladau Chris syam lamipat ka jinge jongpi ka bijai pidang sa akapop ladang ngim pediang ladang ngim persang ban em ya kata ka jingmi pa jong Jisu kajinge junga bajungpi kalong bijai bat ni ong halade banga ngadang im hakapop bakapop tenrai kebalawan hanga kampat khut bat kapop kebangale menta ngampan yo jingbam kata kadai kajing ong junga bajungpi lada ngi kentai no lada ngim nge ya kajing mi pat jong Jisu kanai kadai basisha ko hanmen ko para na kabanta jonga ba jongpi ki Kristan kamtame ki Kristan Katolik nang capat hakalain ke bakatra u Paulus udang yai teng ban kren yakini ki jing sisa da ka ong kumne bat kito ki balayap ki yap jindu jindam kito ki balayap kin yam jindo jindam lada kim nge ya ka jingmi pat jong u Jisu kabamot lada mangaba pi ngilong Kristan ngimdon ka jingej ngimdon ka jingshanya lane persang ban em ya kata ka jingmi pat jong u Jisu ngi yo ya ka jing penrem ngim yo ya kata ka jing em bom cukut kata ba mangama pi ngi trang lane ngi angnot you try You try. Ko hanmen ko para den mat kadau kane kasngi paska ka bamenta ka khot ka wer yang aba depi bangin pej bangin kbe bangin puson yala ka jong ka jinget yang la ka jong ka jinget hato nginget nem ya kane ka jing sisa baleng yong ka jing sisa namar ka jingmi pat jong Jesus Christ kalong katan rai jong ka jinget jinglong Kristan jong aba jong pi namar ka jingmi pat jong Jisu kalong ka jing sedang jong ka jinget bat ka jingim Kristan jong aba jong pi namar ka jingmi pat jong Jisu kalong ka pedeng jong ka jingim Kristan jongi namar ka jingmi pat jong Jisu kalong ka jingkut jong kajing im Kristan jong aba jong pi dein mata kadau mendemit habang isdang ya kajing leniam habangi haswa bangin tebe yaune momenti paskalong ba u Jisu long u alpha badu omega ko hanmen ko para kenmau kajing mi pat jong Jisu kalong katen rai lane katen long jong kajing nge jongi kom ke Kristan kalong kap jing sedang jong ka jing im
Kristan jungi kalong ka pedeng jong ka jing im Kristan ka jungi kalong ka jingkut jong ka jing im Kristan ka jungi kabamot ka jinge jong a jong pi ka shong hakata ka jing scam ka jing pediang bat ka jing yai im jong a ba jong pi ya kata ka paskha ka paskha ka dei ka jing mi pa jong Jisu na ka jing yap ka paskha ka dei na ka banta jong a ba jong pi ba mangi ngin mi pa sa chisen ngin mi pa na kai ngin mi pat kumong meni na ka jing im barem jong a ba jong pi sha ka jing im ka batmai na ka jing im ba pop jungi sha ka jing im ba khlem pop na ka jing im ba sneu na ka jing im ba uria jungi sha ka jing im ba khoj sha ka jing im ka ba loi ka jing im ka ba bha lada kini kim jia lane kim urlong ha ka jing im ka junga ka jung pi ko hamen ko para kane ka paskha ka bangira ke mentau snam bat ki paskha ki bangilar ke labon snam kim lar kam ei lane ki long bi jai ei pikwa na em ba kane ka paskha ka ba mentau snam ka ba mangingir ke menta kasni kam ka long kita ka bom lar kam na ka benta jung pi na ka benta ka ying ka sam jung pi hato pikwa na em ba kane ka paskha ki banga ka bangira ke menta kasni kalong bijay ei nak benta jung pi nak benta ka ying kasam jung pi bat nak benta kabalang jungi ngatingong em ko hanmen ko para ngam kwa ba kane ka paskha kan long bijay ei lane kam long larkam han rengi kwa ba kane ka paskha kan long ka ba seiso nak benta ka jung im jonga ba jung pi ko hanmen ko para habang ipe ya ka history jong Jisu nada ubos dang ya kajingim hadu bakot kajingim kajingu habang ipej ya ka history jong kabalang Kristan kajingi hadu menta menebat hakisnem kipasawan hadu bakot ka pertei kawei kabasisya kabangi habban pediang bat kabangi layoi kadai gane pej habau Jisu wan sa kane ka pertei kito ki hain jong kan yamju ki lekomno ki persang ban pendu ban pendam ya ka jing em jong Jisu namar kitip bau Jisu haba wan sa kana ka pertai ulas dang ban yalap ya ka jing shisha ka jing shisha sapang ka jing yap bat ka jing mi pa jung u baleng ba ka jing yap baleng ba ka jing mi pa ka jing u baro ka pertai kin yo ya ka jing em ka batmai kin yo ya ka jing em bom jukut kata ka de ka jing sisa den mat kadau ki ting ya kata ka jing sisa den mat kadau ki kuano ban pendu ban pendam ki kuano ban simno ya ka jing em jong Jisu bat ki le ya kata hak ba mangangi pus mangama pingi pusan hakane ka tayo ka bakhoj sitayo kerpange hak ba mangingi simenta hakasngi thoding bakhoj kejing syasitam bat kejing yap jong Jisu hato ko hamen ko para jubab mapi menta halade marwai nai jubab hanga jubab halade marwai menta hato kito kisipai kito kilingdoreng ba kito ki farisi bat ki sadusi ki laban pendo ban pendam ya kene kejing sisa hato ki lane ban pendo ban pendam ya kene kejing sisa ka bau Jisu la keren kampat kut hangta ko hanmen ko para kajing tubu bat kajing kwa jong kito ki breu ki bakenta jo Jisu ki bakenta ya kata kajing sisa kampat kut hangta hadin bala yap hadin kajing yap jong Jisu lapan hiar kamet jengu nalor kadin pena habala tep ya kamet jengu hapo kajing tep hang tu nang yai peteng kajing kwa jongki ban weng no kajing kwa jongki ban pendam no ya kata kajing sisa ka bau Jisu ula keren baleng ba kajing yap junga baleng ba kajing mi pan junga baro ka perthai kin yo ya kajing em den mat kadau ban buri ya kata ban pendam no ya kata ban bread no ya kata kile kumno ki pa apira ya ki sipai jongki ha kajing khang jong kajin tap jong Jisu ban buri ya kata den mata kadau ki le ya kata ban kentai no ya kata den mata kadau ki pha ya kita kisipai ban up met bat sniang jo
ban weng no ya kata ka jing sisa kim kwa ba ki bereu kin pediang ya kata ka jing sisa de na mata ka daw ba ki le ya kata kohan men ko para hato ka jing le jong kita ki farisi da ka ba ki pa apira ya kita ki sipai ki la ne man pendu pendam ya ka jing sisa ka bau jisu la kren Henry wat hadu kata kile u Jisu namaru la kren ye gajing sisa bat kata gajing sisa kalawan ja lingba gajing mi pat gajing o haba umi pat na gajing yap ko hanmen ko para kata gajing sisa ka bau Jisu la kren kata gajing sisa bagito giling do orang ba bagito gi farisi bagito gi reus neu kila persang ban pendu pendam kapau tenren hakmat ka pertai baro hakmat jengaba jengpi you try lengba kene ke jing mi pa jong Jisu ko han men ko para manga ma ping mentangi yo pediang ya kene ke jing sisa ha ke jing im jongi ken mau manga ban ma pi ngilong ka jing im jong ka jing sisa ngilong ka jing im jong ka jing sisa ngilong ka jing sisa i dalade nang yep teng hadin ba ujisu layap ula kiu sabneng kisan ran jungu sedang daru Petrus berbara kisan ran jungu ki apostol ke jungu ki nombo jungu ki yalap ya kata ke jing sisa sapang ka jing mi pa jong Jisu sapang ka jing pen em lengba ka jing mi pa jong Jisu dang bon ki breu ki ba persang ban khang lat ya kita kisan ran ya kita ki apostol dari mata kadang yoi u Petrus namaru ya labi kata ke jing sisa usayap da ka ba sasdin ding pna mar khong pong yoi baro kisan ran di apostol jong Jisu kisayap haka jing yap martir namar bagi keren ya kata ke jing sisa ka perthei ko hanmen ko para kam la ban pediang ya kane ke jing sisa ka bau Jisu ulawan ra nak banta jong abat jong pi pe hakis pas nam benengkong jong kabalang Kristen jongi daki hajar ngut ki pat runge Kristen ki sayap namar baki keren namar baki pediang namar baki im ya kane ke jing sisa sapang ka jing yap jong Jisu bat kito ki banget kito ki pediang kito ki bayem ya kata ke jing sisa ki yo ya ke jing im bom jukut ko han men ko para wat menta meni dang don ki nong shun dang don ki pat jong kane ke perthei ki ba persang ban pendu pendam ya kane ke jing sisa hanrei ko hanmen ko para mano ken bala ban yai peteng ya kane ke jing sisa ha kane ka sngi ha kane ke juk bamenta kane nga kwa ba pin jubab kane nga kwa ba pin jubab nga kwa ban yos ngeu badu Jisu kwa ban yos ngeu na kisintur jong pi menta mano ken banang yai peteng ya kane ban yalap ya kane ke jing sisa mano hato de pa ba khoi jungi marwei hato de ki cardinal hato de ki archbishop hato de ki bishop hato de ki lingdo ne ki runiam sedang nadu ukna kakna banyo pedang baptisma menta kesni hadu ukpa ba khoi kabamut mangi baro ken ko hanmen ko para kiban yalap kiban saki ya kene ke jing sisa pikloi ne em ban pa yala ka jong em na ka banta ban saki ya kata ke jing sisa ni ha ban kloi namar ukun rajongi uba yalap ya kata uba em ya kata ke jing sisa uba ay ngabi pi kata ke jing sisa upa yala ka jong ke jing em upaya la ka jong ka jing im te balai manga ma pingim kloi lada pi ong ngam kloi lada pi ong ngam tre kam dei hok yang aba di pi bangin song bangin yang ban yos ngeu yang nek tin ka jing menta ka sni ban sim menta ha ka ne ka sni krau jong ka ta ka jing sisa ka jing mi pa jing ko han men ko para hari dia jing menta hari dia jing menta hapo ri khasi jing menta kala jia ka ne ka jing sisa haba kiwe kikinhon niam haba kiwe kikinhon pai penreu jong kene ka perthei
ki kwa ban sim no ki kwa ban pendam no ki kwa ban weng no ya kane ka jing sisa hato pi ai lat na em ya kane ka jing sisa ba kan du kan dam ngim dei ban ai lat kat ba ki pat Kristen kidang im ko hanmen ko para omdon bala ban weng omdon bala ban weng no ne ban sim no ya kane ka jing sisa namar ka jing sisa kelaja nadu men arjar arpen rus nem mensua bat kanang yai ja man kasnem bat kanang wan ja ka jingim junga jingpi man kasngi ko hanmen ko para kane ka de ka jing khot jong jisu bami pat na ka jing yap kane ka de ka jing khot jong kane ka paskha na ka banta junga bat jong pi we pai we ngi dei ban yeng ban yalap ya kane ka jing sisa ngi dei ban em ya kane ka jing sisa lengba ka jing mi pat jong jisu ngi yo ya kata ka jing em bom chukut ban lengba ka jing mi pat jong ba jong pi lengba ka jing mi pat jong ba jong pi kane ka jing sisa kanang yai rem bat kanang yai teng hakis ngi ki ban sawan bat kane ka jing sisa kanom kut lano ro kanam kot lano ru lada mangama pi ngikloi ban ong ba ngadei ka jing sisa hato kon men para ngidei sisa em ka jing sisa lada mangama pi ngidei ka jing sisa ngidei ban em ken ya ka jing em jong jisu ngidei ban nang yai penraham ya kata ka ding jong ka jing em jong jisu ha ka jing em jong ba jong pi man lakas ni kanai ka de ka jing duai jonga kanai ka de ka jing duai ka ba pi de ban duai ya ka jing em jong pi man lakas ni to ai ba kanai ka pertai baro ka wei kan yo i ba mangama pi nge em ka jing em jong jisu namaru jisu udai ka jing sisa ban mangaba na pi ngidei ka jing sisa ha ka ba wei pa wei breu na ka breu jong ka na ka pertai kin yo ya ka jing em bom jukut kabrip ya lagi jong ikmat ngin duai ngin IT ya de ha ka na ka sngi and your Lord Jesus Christ. Mentangin teng ya ka jungai baptisma ya ki kun jong kabalang jungi
Pi jer kerteng kumno yaki kon jong pi. Ritngen Kharbani. Iliana Kharbani. Roslina Karmau. Gor. Penhun. Penhun lengong dok mulai. Tendarjan. Hilarius Sana. Aurelia Cecil. Sampathongni. Pi pan ayu nakabalang ublay nakabanta ki kon jong pi. Pi kwa yaga baptisma taken mau bat pi day ban hikai yala ki kun naga jingej ban rakhe yagi kum jong blay kumba kures oleh hikai yangi pi kloy ban sim yakane pi kikmi kikpa man sim pi yakloy ban yarap yakikmi kikpa hak ban pendap yakikamram Kristan Kopara kabalang kabadiang sengabahaya pi daga jingkemen kabakrau haka kerteng jong kabalang ngadawaya pi nakabantau kres unong penem jongi dagane kadak kading pena ngin sim ya kajing tuai rengai Kopara ngiya kerpat yau turai Yesus Kris ban pai khmat sakine kipara ki ban yo ya ka baptisma bat sangi baro Daga cingya pagacing pat cungme Tokodi kini kipara syakacing syai jong kacing imbat mai jong kabaptisma. Batu elamiki syakabalang jongmi. Tos ngab yangi kotrai. Bakin long kisaki bayane jong ka gospel. Tos ngab yangi kotrai. Baga jong imbahok jongki. Kanya lamnya ki syableng, tos ngap yangi kotrai. Baga cingaj bat kecingnya kikimi kikpa. Kan kedew denti laki kun, tos ngap yangi kotrai. Ha kane kasni paskha. Bau Jisu lami pat na kabenta jungi iway pa iway. Ni ay tiru yakinong. Yalam jong kiri baper. Bau blay un ay. Kumensim bakut helor jongki bakin la kumno banyalam kiri jongki khnang makin wan rai ka jingsuk haka perthei ni kerpat ni yame ko try na kamta kini ki khendong ki badang yo baptisma manta kasngi ai bada ka jingmi pa jongme men pensle yaki dak jong ka jingai e jongme bakin yo ya ka jingai e na kikti basbun e jongme khnang mangid dublong kita ki khun bayai ne jongme bat ban burom yame Ngap isne yengi ko try. Kajing doai lauk suit. Ablay try kenrat melapha yaukun bamarwe jungme ban pthat no yaki saite saikum junguk suit ukrei ban penlaj yau breu nakahima jung kajingdom ban yalami u shakaboram ban kajing shai jong kahima jungme ngiduai nag banta kine kipara topen la yaki nakapop tenrai penlong yaki ka tempel jong ka burom jong me patopha yoman simba khoi jong me baun song haki
ngipanya kene dau kres utrai jungi amen kajing penslek dak penyang kinong persang ha kekerteng ukres unong penem jungi ngapen slek ya pi dak penyang kajing penem to trai un penklanya pi dak bor jungu mau ube merbasan syar junam la junam amen. Hagane kas ngi paskha ngitip bangim don gejing kerku ya ko namala kerku menin ringi don tangkane gejing duai ka balengkot kopa ngi kerpa me bakane ku bala kerku kawan ra ya gejing em matamai kan penrung ngi ka balang jungmi bat kan yalam ngi sha gejing em bom jukut dau kres utrai jungi amen barongin yeng gejing kentaj pop bat gejing pla jingej Kito kibawan pediang baptisma kin sayo ya ke jing im batmai nau blai da ka bat nau mensem bakoj kum ta ma pi baro ki bayadon hang ni kinong yo pediang ki kimi ki pa ki bahaying hasem ki kimi ki pa mensem tosmai ne to pentamai ya ke jing kular baptisma kenta ya ke pop pla ya ke jingai yo kris jisu kanai ka de jingai jong ka balang Hakane ke jengai ken pidai ban im pidai ban pensan penerangba ialah kikun ti pikenta ya kapop badub im kum kikun balai lui jong ublai jubab khamjam beralang pikenta ya soitan ukpa jong kapop bad ka jing syukor pikenta ya ke jengai bit bad ke jingknya thala baro Pingej haublei ukpa badan bor baro unong tau ka beneng bad ka kendeu Pingej yau Jisu Kris ukun bamarwei jungu utrai jungi yau balakha na kamariate soti la sanar pna yu la yap bala teb yu ulami pat na kibayap badu shong menta hakamon jong ukpa Pingej haumen simbakoj ha kabalang katolik bakoj ha gajing yeselok kerukoj ha gajing mabia ki pop ha gajing mi pat gado bad ha gajing em bom jukut kane kadai gajing jongi kane kadai gajing jong kabalang ngis ngeu sarong ban playa ka ha u Jisu Kris utrai jongi kiwe pilaban song Pikloi ban klei ya kene kaju ban lak Te toshim ya kene kamlo
Dementa Pimon Yakabaptisma. Ông jam kan kaya piu. Ko rit ngan kharbani ngapan baptis sepi ha katangukpa badukun baduman sem bakhoj ko Eliana kharbani ngapan baptis sepi baduman sem Ko Roslina Karmau ngapan baptis sepi ha katangukpa badukun baduman sem bakhoj Ko Klanbor Lingdo Nong Lait ngapan baptis sepi ha katangukpa badukun baduman sem bakhoj Ko Priang Hun Lingdo Nong Lait ngapan baptis sepi a katangukpa badukun baduman sem bakhoj Ko Tender John Thongni ngapan baptis sepi ha katangukpa badukun baduman sem bakhoj Ko Hilarius Sana ngapan baptis sepi ha katangukpa badukun baduman sem bakhoj Aurelia Cecil Ko Aurelia Cecil Lingdo oleh sopo ngapan baptis sepi ha katangukpa badukun baduman sem bakhoj Ko Shembha Thongni ngapan baptis sepi ha katangukpa badukun baduman sem bakhoj Kajing penslek ada kepunya semah. Ublei ukpa utrai jungi Yesus Kristus ulapan la yepi nagapop ulapan kha thamai yepi daga badaman sem bakhoj balwa pediang sngobha yepi kum kidak jong upai bakhoj jong u menta upan slek pen kentang yepi na kabanta kajing pen bat pindup yai long kidakot jong kamedo Kris balong uling do lupa bados sha kajing bom jukut
kabapan pong jain le segi jain jungpe barakte pi lakalalong kijin tau batmai bad pilapong dau kris to kan mau bakane ka jain le kalong kadak bapan pau jong ka jing khoi kristan da gnuk sa bad ki tin sneng jong ki bahi ngasam bad ke parlok jong pi tori kendong yakene ke borom klem jing tobria hadu ka jing em lawei amen momati kajing ay momati ba me thang balapan badak ki kon jung pima kadak top yang ya kejing sayu kris token mau pi kikmi kikpa ba om sha bakane ka jing sai kan lip a ukres lapan sha ya ki kon jung pi ba kin yai barabor kum ki kon jong ka jing sai ai bakading jong ka jingei kan yer ham hagidonut jongki banda utrai uan kin la balaitan yu lembat kirukoi kahima beneng amen banta baro ngin yeng ngin duai ngin kurku ngin ya sait nak banta kine ki khon jongi kabrem ki khma jong pi baro ki pa ki jong blai kine ki dei ki khon jong blai kine ka jing bang jing thiang jong ka jing im kan yai ne bakane ka jing shai kanom lep bakane ka jing li phalang jong ka jing im kristan kan yai ne berkanarham si jinom lengba u Jesu Kris ubalakhana kamareta suti ublei uba ayapi kakmi kristan kajing kermen jong kajing embom jukut nagbanta ki khon jong pi ton kurkhu yapi ki biadon hang ne menta mapi pat pin yais ngungu yau nagbanta kajing ai kajing longkmi bat pin sapan melin yalaki khon banai ngu aidem baro silenter ke jing im jungki hau kris utrai jungi ubleuk pa unong ai jing im menta balawei un kurku yapi ro kokpa jongkine ki khnlong khna mapi lem bat ki kmi ki khon pinyalong ki sakhi ka jingai ki banengkong da ki tin badagi nuksa hau kris utrai jungi koblei trai kan rat ubalai ayangi ka jing im batamai da ka badau man sem bakuj un kurku kurdo ya kine ki kristan batamai ya ki kur ki kha ya ki lok ki jor ki bayadon hangne bad ya pi baro bapin yai long ki de khot ba im jong upai jong u man kapor bad man laga chaka how kris utrai jongi amen toblei badon borbaro unai pi ke jingsuk jingsan ukpa badukon badumen sem bakoj amen
Sim kanembar lais pa nyo punrew. Kanembar lais pa nyo punrew. Lais pa nyo punday. Lais pa nyo punday. Cinc-nya bani derwa
ruai ko para bagai jing kenya junga ba jong pi kan long ba padang hunak madu bleu pa badan bor baro di jong pi nak benta ke jing ro ba ram ba kerteng ke jungu kan jing matai ni ba balang ko jungu baro ko wei da ke barisa ke jing pas ke jing men pas ka ko try ngit ruah hame ya ke jing kenya da ke ba hakar kom ke ba pla lapan kha thamai ba lapsa ya kabalang jong me dau kresu try jong i utrai udan rengkat bat pi to kan tu wela ki danon to ngai utrai u blai jong i ka shong hok bat ka dei da sha ka long ba shong hok bat ka ba dei ka dei ti jing i bat ka jing penem yang i haman la kapor Banya ro ya me ko kan rat han rai kham tam ha kan e kasngi ngi ro pendon burom susu ya me na ba ya kres kun lang brot pas kha jungi lakinya na mar mo uken ulong kun lang brot basisha u bakit no ya ki pop ka pertei u ba da ka bayap ula pendu ya ka jingyap jungi bada ka bamipat ula penyob yang ya ka jingim jungi na mar kata haba ladap miar da gejing kemen paska kapertai baro ka wei karisa da gejing ro yame ki bor beneng ru bat ki ken honangel ki ruai lang ya gejing ruai jong ka burom jong me bat ki ai pen bena klam sange Kanembar lais pa kendai pusau. Lais pa kendai pusau. Da sisha melong bukot kotrai bat kadai hok babaro ki mamela tau kinia ro yeme namar lang baw kun jung me utrai jung yu Jesus Christ da ka bor bat ka jing trei jong men simba kut me ai jing im ban me pen kut pen kentang ya ki e baro ban mem ju sange ban lum malade ya lau pat khnang ba nadu bami hadu ba sep kasngi entrwa ya ka knya ka kriam bakut Sha kekerteng jong me. Namar kata kotrai ngi kerpat rit yame badau ju men sim men sneu bha ban pen khut ya kene ki jin ai ki bangilawan ra ba en pen kentang ya ki ba kin long kamet bat kasnam jong ukun jong me utrai jungi u Jesus Christ ubala hukum yangi ban pen menta ya kine gi jing maya namar ma uhi hakamet balai ti no yo
ula shim yokpu badak baingu yame ula duwai kerku ula kedia badul ai hala gisenran uong to shim batabam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya kaba NIT na kabanta jong pi ha kajukur kam endalalaya bam mula shim yukukuri badak baingu biang yeme ula duwai kerku badulai hala kesenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kokuri jong kasnam chunga jong ka jutang batamai bat bom jukut ya ka ba en penmi na ka banta jong pi bat na ka banta ki babun na ka banta ka jingmap ekipop tole yakane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing ngai trong mê cô trai ba đi playa ca chừng mê ba trong mê hadu ba men la ban hadu ba men la ban namar kata ko try kat bangi penmenta ya ke jing syashitam bapan lajim jong ukun jong me ya ke jing mi pat badon burom jong u ya ke jing kiu jong u shabeneng badru kat bangi ap kmelenti ya ke jing wan biang jong u ngi terwas ngengu hame ya ke ne ke jing knya ke bakoj bad ke baim ngi kerpad ye me tope ya ke jing terwa knya jong ke balang jong me batok kubur yau jing knya ubada ke jing yap jong u melamon ban penyesuk yang ibad mehi doai bamangi ya kiba en psa da kamet bat kasnam jong ukun jong me bad ya kiba en pendap daw men sembaku jong u ngin kelalong kawai kamen sem how chris to un penjana yangi ban long ke jing terwa bom jekud hame khnang ba ngin yo ya kanong pateng lem bat kibala jit jong me kerpang ringkat bat kamaria thesoti bakuj kakmi jong ublay ringkat baru Joseph ukpa bakuj u kurim jongka lembat ki apostol bakuj bat ki martir bakrau buram lembadu Francis de Sales bakuj ringkat bakir kuj baro ya kiba ngisanya banyo jingyarap na kejingya sai lem baklem kud jongki hakmat jongme ngi kerpat ko try bau neu jing kenya jing penyesuk jongi un penroy ya ka suka san bad ya ka jing penem ya ka pertai baro ka wei tos ngeu baha ban pen scam ya ka jing ej bad ka jing ej ya ka balang pilgrim hang ne asla pertai rengkat padu sakri jing me ulio pa ba ko jongi ul bed bishop jongi ka kan hun ki bishop kiling do baro bad ki paj baro yau ba mela penlong ujong me tos ngeu tos ngap ike jing duai jong kane ka ying ka sem ka ba mela khot ban yalum lang akhmat jong me kok pa be itsbun ha ke jing isne jong me to lum lang halade ya ki kun jong me baro ki bala sapriang hasatla ka prathei ya ki hanman ki para jongi shenrang bat kantei ki bala khlat no bat ya ki to baro ki bala pen snup haya me haswa bakin khlat na kane ke jing em to padiang ye ki da ke jing e chaka hima jong me hang ta ngin kermen bandan bat ngin yahun lang da ke burom jong me da ukres utrai jongi da ba mete sei haka prathei ya baro ki jing bha
Dau lembadu bad hau kan long ame bleu pa badon bor ha kejing long kawe jong men sem ba kuj baro ka baram bar kejing ro chu nom la chu nom amen kumbla kum yangi dau nong panem bad kumbla hikai ngi dak tin blai ngi not ba nong Kuk pa chong yêu ba bne Kan long ka ba kui Ka ke teng chong me Kan wan ka hi ma chong me Kan long ka mon chong me Ha ka kende kum ba hap ne To ayang imenta kajumbam jongi Kabala kasih Batu mabnya Yangi yaki rengkang jongi Kumbangi rungi mam Yaki bales nil yangi Badwad yalam yangi Shaka jing penshoy Henry topen lag yangi Naga basnil Topen lag yangi kerpar ko try na jing snew baro Ha jing sbon jong me to ai jing suk jing san ha kis ngi jongi Kenang ba da kejing rap kejing isnei jome ngin lai barabor na kepo bangin yo jing da na kejing jenjar baro gad bang yideng ap kemilen ti ya kejing kermen bakoj bad kejing wan pa jong nong penem jong yu Jesu Christ ka jong me long ka imam ka jong me ka borbat ka buram junom la junom Kotra Jesu Christ me belong haki apostol jong me ka jing suk ngai epi ka jing suk jang nga ayapi wat pe ki pop jong i Henry ya ke jong ka balang jong me Bada ke jing sbun jong me to ay kaya ke jing suk bad ke jing teli ka way kad kum kamon jong me mame ubi mat basan sha junom la junom ka jing suk try ka dan barabor rain kad bad pi dap da ke jing ek ke jing snei ke jong blai to ken ko han man ko para ngenai ka da ke jing suk mar ka liang Kajing suk bat pi. Hak mi ukun lang brod jong ublay.
hakmi bakit no yaki pop jong ke pertai suk yang ik bela shakhat shakan ke jing khawai jong ukun lang brod ko kan rat am chang hok man rong apo ka ying ke janga han reish ong tang nak tin kaman sem janga kan sakhia hi kaman berkas nam Chris kan ribat kami lamingi sa ke jing em bom jukut Sim kanombar arspa laipuan. Kanombar arspa laipuan. Kanombar arspa nyo.
เป็นกอดยามนาngayon don kamyami kutray ken rachonga tukmi isnay dukun bawan syami bawan ritken syami laban kajing shipa uman kajing snusi tunyan ken pamyana ngayon don kamyami kutray ken rachonga tukmi isnay dukun bawan syami tusa mga atray ladung lakapertay Shima gamit natrim Shingyam nasyaw shirkay ngayon don kamyami kutray ken rachonga tukmi isnay dukun bawan syami tuwan siyong sabat nga atras langam dawa hasu padhashitong kulong yay sabat nga ngayon don kamyami kutray ken rachonga tukmi isnay dukun bawan syami natrang yami Jisu kulong mensim chonga tuwan keku laka jingsuk wanra ngayon don kamyami kutray ken rachonga
Insyme ke nomor ars pa arpuai. Insyme ke nomor ars pa arpau.
Dong in yard why? Tosharai yakabalang jung me koblay dag laban poi shakaburam jong gajing mi pa Dau Kres utrai jungi Amen Ngu gakli jung pi Pidang gajing kerku Kibang kerpang jung trai Hagane kasni paskha Ublay badan bor baro un kerku ye pi Lengba kane kasni krau paskha Un isnei Ban yada ye pi Nabaro Kijing tumbor jong kapop Amen Batuta Ubaha gajing mi pat jung ukun balakha marway jung ulapan thamay pi na kabanta gajing embom jukut un pandab pi da kabay nong jong gajing bom yapshu Amen menta bat kisngi jong gajing sha sitom jung kilapoy sha kabakut to ay bamapi kibalarake ya gajing kemen jong kasngi paskha Pinpoy daga jing irapo Kres badaga jing kemen ha kemen sim sha kito gisngi kawai balarake daga jing kemen jinom Amen badu blay badan bor baro un kurku yapi ukpa badukun badu men sim bakuit Amen tolisuk ka mas kalawai Alleluia Alleluia ya blay Alleluia Alleluia Siom kandian, saya skor jeng pun benar. Kebanyakan kajing kerkuying program kerkuying kilong pun ni, lesai pelai UI dengan pun benar.